Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini hilong ki khubor bam ta kasni. Lain gut kinong net jingnet ki sha sumar jor hadin mikla sha tan ral hajan Chennai. Kat bahan riungot pat ki ba mynsaw malu la sumar government hostel poniri. Hagabala ai ka jingsiu excretia kat kum kiru kom tre kambala bu yathu katnat South Railway hakilat pathai khubor ha Tamil Nadu. Kane ka jingja kabla ja ka jingsha atun ra jong karel kit nong let nyang wan bat karel kit mar kala pelong ye ki khat pratali ki rel ban sha ban sa nge bat ban pen kala lenti ye ki khat tu kat ne ki wepan kat ba ka jing tre ban pen bhapat kadang ya shakmat hadien babun tli ki rel kila ja na lenti. Shishu kati ka jingja accident kala ja por price tank PM min miet jong ka khat we tre kulber arachar arpsaw ha ka ba karel Misuru Darbanga Bagmati Express train number 12578 Kalatinra Hakava Rai Petai Onka South Railway Zone. Hadian kanela penkit aki bus Shaponiri but Chennai Central link baki artali ki EMU special hak step kapapun. Chennai Central ki Dr. Jengkarel ki lapelong ye ka jimpet bnia ye ki nong net nyongwan hak ba hadian na penbiang ye ki da kabam bat ko Nang talapan kiu yaki hakarel bakarpang shadar bangga kablami hakapor sounds of sun AM. Kajing tray ban pen bhai kalintiral hakajaka baja kajingja accident kadang ya shakman uhe manager but u additional general manager ki he jongatnat ral jongathan chate but ki we ki he jongatnat ral ki don hakajaka ban yo I ya kajing tray.